Hallelujah. Bat scam ya ke babaha. Bat tu kendia naga kenja besneo. Baro. Kene ke kubor. Ke jong try. Ke bau belai bu aga dok not cenga. Ke bengan sam. Hapdeng jong pi. Ko. Ki khôn ki ba it ke chok belai. Ko ki men ki para. Ki khôn ki ba thep men sem ke jong try. Ki ba it yo belai. Ki ba trang ki ba sliang yo try. Nga ai ku belai it ye fi. Yo wai poi barok jong kane kapor. Haga kerteng ke badan bor ke jong try jengi. Ba ulang u Jesus Christ. U Jesus ulang u belai u babaha. U ba it yanga. U ba it nang kong ye fi. Ka jing it ke chok belai. Ka penlong nga kum ni. Ka jing it ke chok belai. Ka penlong pi kum ni. Ka jing baha ka jong try. Pi tip ni em. Ki khamat ka jok belai. Kita shine ye fi. Kita shine ye ni. Kita benian ke jong try. Ura ye la ki jong. U kedup ye la ki jong. Hasyadam u kedup ye la ki jong. Da baru e. U ye fi. U ye ni. Ni de kita ki jong belai. Filong kita ki jong belai. I know you try. I know you belai. Haki por baro. Tungin ya pai. Bat tungin ya lek syaka benta. Bangin yo sngau. Ya ka kubor ka jong try. Ka kubor ka jong belai kene ka por ka bakenta. Bat skam ya ka babha. Bat tu ken diak no. Naka basneo. Kanong rim ka de ka ktien ka jong belai. Tu ye puli lang bat nga kene ka por. Kata ka de ka chitiu Paul apostol. Thai sloni ka bening kong. San lanong. Kada khot. Ka ba ar pawai. Hado ar po ar. Bat skam ya ka babha. Bat tu ken diak no. Naki kenja basneo. Baro. Kini ki kintien ka jok belai. Kini de ka ktien ka jok belai. Una belai jengi ulong babha. Uba khot yangi. Syakata ka lenti. Ka babha ka jangko. Una try jing ulong bakhot. Uba khot yangi. Syakata ka jingkot ka jangko. I know you try. Ublay u ai ngi kata ka jing sngau thu. Ngi tip ye ka lenti ka jok try. Ngi tip ye ka man ka jok belai. Ngi tip ye mo belai jing ulong bakhot. I know you try. Pi re pi yo ka juk ka jing mod ka ba tip ye kata ka lenti ka jok try. Ka lenti ka jok belai. Ka de ka ba khem. Bat ka ba ero. Henry kalong ka ba jam. Baniyat ka lenti ka jok try. Hari kalong ka ba sngau bang. Baniyat ya ka lenti ka jok try. Hari kalong ka jing ka ban. Ka baniyat ya ka man ka jok try. Hallelujah. Ka lenti jong soitan. Ka de ka ba sneu. Ka lenti jong ka jing chat. Ka de ka ba sneu. Ka lenti jong ka jing yap. Ka de ka ba sneu. Ka lenti baniyalam sya duchak. Ka de ka ba sneu. Hari nakane. Nakane. To ken tiak no. To ken dia no. Naki kenja besneo. Barok. Barok ki jing tau ki jing penlong ki ba koridor jong ubelai. Pitip ya ka besneo. Ngitip ya ka babha. Hari kum ki ba nget yo belai ro. Ngitip ya ka beneng. Ngitip ya ka tujak. Ban poi sya beneng kum nongin em. Ban poi sya rujak kum nongin em. Pitip ya ka ne. Utrai ha ka ne ka por. Ubu ka dok not janga. Ban ong ha pedeng jong pi. Kan diak no nak ka besneo. Ka kenja besneo. Ka day ka ba persyak ya ka man jong belai. Ka persyak ya belai. Ka besneo ka day ka pap. Ka besneo ka day ka ba thala. Ka besneo ka ba nilam. Ubre wa im ha ka jing em ka besneo. La da kut ka jing em nang ne. Usoi ta nang niu la te lupa ba nilam sya tu chak. Ka kendia nak ka besneo. To syate. Yau tau ba krau. Bat uba kam krau. Uba lak ban penjot ikamet ban ikamen sim jong pi. Ban berat. Haka tujak. Syate. Yau belai. Syate. Yau try. Probab. Pralanam nakhat ka ba khat lai. Ka jing syate yau try. Long ban syun. Ya ka jing sneo.
kum ki khôn jo blai ngin shat teng yo try bat ye ka jing sneo bangi dei bani la persyak bat ngitip ba kadai kanong syun te ngitip ba kadai kanong syun te ngin ye la persyak ya kata ka basneo ngin ye la persyak ya ka basneo upol ong kalau syai aranong nakhat ka ba ar phawai wat kata wat mat wat taba ya ka basneo tang ban kata kamlong tang ban mat kanomlong tang ban taba kanomlong kan dia dok naga kan jabasneo baro haleluya kitab jung Amos sananong nakhat ka ba khatsao to wat ya ka ba te om ye ka basneo ba phin yo em kum ta utrai blai ki pai un long lambat phi haleluya haleluya ho rabashande ko ke men ki para tungin wat yau ta ubaba ngin bats kam yau ta ubaba udai ubelai kai ngin bats kam yau haka jiam jangi udai jisu ngin bats kam yau haka tonon ka jangi udai ubelai kai jisu ubananasan uta udai ubaba wat yau haka jiam ka jampi pin syam yau pin yo iyo lada pi pediang udon ka tempel ka jango kadai ka tonon jampi atau pim tep baka ing syong men simakon ka ing syong ka jong belai kadai ka tonon ka jampi haleluya anda uta ubaba uyo ban shin shar ka tonon jampi ya ka jing em ka jampi bat nadong shanong pin long kita ki breo nyin long kita ki breo bat em hakata ka jing em ka baba bat ka tonon jengi ka tonon jampi ka terang ban kan show tam ya ka baba ban kan show ke ai ki baba ong ka ktien ka chau twai na ka Lukas henriu lunong nakhat ka basau pausan boleh ha ka ka bol ka bakanta ubreu ubaba usai ye ka baba na kata ka jingkan show baba ka donot ka chako ubreu baman usai ye kata ka baman na kata ka jingkan show baman ka chako haleluya haleluya tungin yang menjur ni ketien jok try ban ong amen haleluya utrai unyo ban kerku ye utrai ban kerku ye namar ka ketien jok belai ka bangi pule kawan roh ka jing sngai ngi kawan roh kata kalau man pendap men sip ka kawan roh ang ka bangi sngau sngai ni sngau skui ha bangi pule ka ketien ka jok try ye ko ki khon ka ba it ka jok belai ngin eat yo try but ngin shon ya kata ka basneo ngin yala persyak ka basneo ngin kandia no na ka basneo ong kitab jing ruai sam kandai penyau ka dekat ka basipau pi ka ba eat yo try ko pi ka ba eat yo belai ko pi kita ki khon ka ba eat yo try pi eat yo belai pi ka ba eat yo try to shon ya ka basneo urikop iki mense ki riu khot ki chu upalai iki nakakti ki paman paro sngap isngau sku ni ki katien ka chu try isngau bang isngau tiang ni katien ka chu play ko kita ki ba eat you try to shun ya ka basneo na bangi tip ngidon na ka jingda ka chu try ngidon na ka jing care ka chu try ngidon na ka jing sumar ka chu play ngidon hakata tabniang ka jo belai ngidon na kata fencing ka jo try ngidon na kata ying ka jo try hakata ying jain ka jo belai ka bangidon namar ka snam ka bala plane lom Calvary ketika snam ka jo try kala kerkut ka jingem jingela ker fencing ya haleluya ngidon hakata fencing ka jo try ka fencing jo try ka bala ker yang ai bi ketika snam ka jo ngidai tangban yele persyak ya ka basneo haleluya haleluya ri sumar ya kita ki mensim kena ki mensim ke banyak keren kena ki mensim ke bola persat ubu akan ada dekat menjong ya ka bangi ring ka bangi tan kena ki jingem ri bat sumar bat pelai na kata kinong syun bat na ka basneo kim dan bor kinong syun
utrai jing long bakham krau utrai jing long bakrau go gen men ki para kan diak na kan jabasnel bat scam ya uta ubaba bat scam ya baba haga jing em ka champi kene ka khobor utrai ai kene ka por isama breng champi ya kwa bantuai lengkon haga ni ka por na ka bantai champi ki basnap bat ki bashash kor haga ni ka por to ni tuai nga ai ngo eme try nga ngau ngo eme blay jonga nga yo ne ktien ke chobe haba nga puli try ngau thu ko pa wan ra angi kata ka jing kemen bat ka jing sok ka ktien ke chobe ko try kar khulang bani ktien chobe kar khu ke ni ka basngap kar khu ni ba shash kor kar khu boy boy baro haga kti badan bor chobe nga IT ablay atuai nga pan kerteng jisu amen amen utrai unda kar khui fi un kar khui gi nam ta ka buram jom